Lano, ki briew jong ka balang ki la wan poi. Ki la wan? Hooid, ki la wan. Ya. Are Bah. Are Bah. Dei, khlaiñ. Are khlaiñ. Biang ya. Shong, shong. Tenat long tama. Shong. Kumno, ïeng beit? Nga ïeng mynta. Te kine ki sngi ngan sa leit sha bar. Oh. Kan ki kam ba bar kan. Te Bah Symboh phi trei ei kumto? Nga ïa mynta te nga dang trei office. Oh, te Bah Symboh phi dei na ka balang aïu mo? Nga te nga dang dei Khasi Tynrai. Oh. Te Bah Symboh phi tip em ngi wan na ka bynta kaei mo kane? Hooid, phi wan na ka bynta ban ïasyllok ïa nga khnang ba ngan tip shuh shuh shaphang uta U Blei. Te bunsien i Lydia i ïathuh ïa nga shaphang kata tang ba ngam sngewthuh. Shim por hi ban phim sngewthuh te ka kam U Blei te kam dei ka kam kyrkieh. Kata. Te Bah Symboh phi don da ka mon, don ba pynbor ïa phi ne? Ne da ka mon jong nga dei ne kwah kane ka jingsyllok jong nga. Kata te la mon da lade hi. Naduh ba i Lydia i shad ïalap ïa nga shaphang kata, shaphang U Blei, tang ba nga kwah ban sngewthuh kham bha. Tang kata. Te ngin ïa sdang la long. Ka long hi. Te mynta ngin shu wan shu ai shi kyntien ar kyntien na kane ka kot ka Baibl mo. Trai. Te peit kane ka dei ka kitab jong u Kisang, ka lynnong kaba 11 haduh 41. Te ka dkhot kaba nyngkong haduh 6. Te ngan shu pule nga mynta mo. U bahok bad u bymman. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riew bymman, u bym ju ïashang ha ki lynti ki nongpop, u bym ju ïashong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei u sngewbha ïa ka aiñ U Trai, u puson ïa ka aiñ jong u synñiang sngi. U long kum u dieng ba la thung harud ki pud wah, u seisoh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kim ju tlor, kat kaba u leh kam manbha. Ki riew bymman kim long kumta, ki long kum u stait ba kynting kyner. Kumta ki riew bymman kin ym shan ha ka jingbishar, lymne ki nongpop ha ka jingïakynduh ki bahok. Naba U Trai u sumar ïeit ïa ki bahok, hynrei ïa ka rukom im ki riew bymman u pynrem. Rangbah Balang, nga sngewthuh ïa kine ki kyntien kiba phi pule, tang ba ngam shemphang ka mut aïu. Kane ka kyntien hangne, kine ki lynnong, kine ki dkhot hangne. Ka ong ba kumba i kylli ine ba wan lang bad nga mo, ïa ka ba ngi. I kylli lang i ong ba ym don nongpynbor mo ïa phi ban wan hangne. Te ki ong em, ym don nongpynbor ïa phi dei, phi wan na ka mynsiem jong lade. Te kane ka jingkren mynta ruh ka shong kein, ka shong kumne ba ki suk ki briew kiba sngap ïa lade, ym dei ki riew bymman. Barabor hi ki riew bymman ki ïalam ïa phi sha ka jingjot. Te kum mynta kum ine i lok jong phi, i hikai, i pyni ïa phi, i law ïa phi sha ka niam kaba bha, ïoh ka lynti kaba bha. Te kumta kein long ine ym dei ki riew bymman. Ki riew bymman long ki briew kiba kim tip kein ïa U Blei, te ïa phi ruh ïalam ïa ki sha ka lynti. Ko ïalam kumba ïaid ïa ki. Kane ka kyntien hangne ka shu batai ba ka ong ba kine ki briew ki bymman kin ïalam ïa phi sha ka jingjot, kin ïalam ïa phi sha ka, no, sha ki bun ki jingsngewbha pyrthei. Ba kin ïoh ïa phi kata ka jingsuk mynsiem lano lano ruh. Te ban ïoh ïa kata jingsuk mynsiem te phi hap ïaid ha lynti jong U Trai. Namar kin ym dei tang ba phi sah barabor hangne ha pyrthei, ïa poi sha jrong sha lano. Te lada phi ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka jingim mynsiem. Jingim jong phi. Tang kumta hi ka kren ïa kane, hynrei phin da lah don hi ka mynsiem ba phin pule hi ïa kane ka kot jong U Trai, kot Baibl. Ïa, tang sngewthuh hi ïa ka jingmut jong kine ba don hangne. Ïa kumno phin ïaid ïa ka jingim ka jong phi lyngba kane ka Baibl. Te kata Rangbah Balang, nga kum u briew nga kwah ban don lang ha kajuh ka niam bad ïa kine. Kumno nga dei ban leh? Ïa, kata te Bah Symboh phi hap pynbaptis shuwa kumba ka balang jong ngi ka la buh, phi hap ban pynbaptis shuwa ïa lade ha ka niam jong ngi. Te phi sa, te la rung, te la dep pynbaptis te, phi sa la sngewthuh te kumno ban leh pat kaba shakhmat. tharai lang kata ka la biang hi. Kata hi, kata hi tang da phi la don ka mon hadien, ngan ïa phi ïa u Trai. Te phi sa ïoh kan bun kan ki jingtip. Te la long la long Trai bi. Oh, ap ap sha, shu la theh ka sha, la pynkhreh mynta jong phi ap. Te heh phi. Te Bah Shanbor, phi la don khun katno ngut? Nga dang don tang iwei. Oh, shaei ki khun? Wansa. Wansa. Wei. Ale. Kane rangbah Balang. Kumno, phi skul na? Ha. Dei klas aïu kumta? Nga mynta klas 8. Klas 8? Ha. Shong. La don katno snem? Katno ma? Saw. Ah, ba heh dei. Dei skul dei. Saw snem. Te tip sngi bha mo. Tip tip. Tip sngi ne. Tip sngi. Te lang ïa Bah Shanbor, okay. Ngan bam jana. Dei ka pom. Tang ïa Bah Shanbor. Thiang. Ah, Bah Shanbor ngin ïa. Te khublei shibun, sa ïa wan kai teng teng ma. Hap ka bun te ba hap. Te no jingïaseng te ïa. Ah, ka dei por me shong. Sa ïa shong pat wei sngi ma. Ka bun te. Sa wan. Khublei shibun. Lydia? Wei? Na ba mynta ka sngi, nga sngewsting ha ka met ka mynsiem ba wan kito ki rangbah balang, wan syllok ïa nga. Hooid Shanbor, U Blei u la don ryngkat bad phi, na kata ka daw phi sa sngewsting kumta. Lum noh phi kine, ngan leit peit ka Wansa, ka leit ïoh te. Hooid to. Wansa! Wansa! Wei san phi me ba, phi la ïa wan? Hooid. Ïa ngin ïa leit lehkai noh. Ama ngan kylli shuh ïa papa ïa sham ne ïa. Hooid to, kloi kloi ma. Papa long ïa ngan leit lehkai bad san phi me ba. Em khun, ym long re, hi, khreh la ki jong ki kot. Phi san phi me ba la wan khot te ïa nga. Kino kita? Ki don sha kamra shongkai. Ïa, ïa, ngan sa wan kita. Amo papa la wan shaphang. Hooid to. Are ki kongkong. Don khot i Wansa ban leit lehkai. Hooid mama. Ha ka jingshisha ngam dei shuh ïa ka Wansa ban phah lehkai bad phi. Namar ka exam ba la jan. To to, ngan phah tang mynta. Khublei shibun mama ïa ka jingai mynsiem jong phi. To khie kata, ïa leit biang biang. Hooid to. Khie. Bye, bye, mama. Bye. Bye. Sa ïa wan biang biang ma. Hooid to. Shanbor, ale ngin ïa bam jia lang noh. To Lydia, ngan sa wan. Hooid to.